Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei hadin gi jing treshitom gi babaro shisnam ka bakenthop ya ka jing treshitom jong gi nong hikai badro ka jing treshitom jong gi khna skol bat ka ba om la klem dekan mau ya ka jing treshitom jong gi kimi gi khpa jong gi khna skol mendagasngi ki bor pniat skol jong ga shining star secondary school ka badang nak snong nong ka hari bohai district kilapan mi bat sam ya ka result jong gi khna ki menadu kelas nursery hadu kelas 10 nalor ka jing pen bana da ka ba ya ki marksheet sya baro gi khna skol ha ka jing pen long ya ka jing elang sam result ya ka ba MLA ka than uba chal samarngar ulwan ban sakhi la airu da jing ai sungobha ye gi khna ki bawan sakmat habaro ki kelas kata nadu kelas nursery hadu kelas 10 kumban syukdo khendian balas dang ye gene ka school house nem arhajar phra kabalong da jing kersian jong ki bor kabalang ublei lane ka church of god kabala banong bakala sei borba ban kersian ye gene ka school nadu ka jing siu ye ketulop ki nong hikai bat kiwe ki kam school bat kumbala ban sakhi ka ying school kamdei ka ying dobilat ka bagi khna school kin yo ban penle jingmut khambha ha ka jing pule henre gede ka ying school ka bele suker tang da kitin sop ying hadu menta bat tang khendiat e bagi bor pnia school kila yolat ban sena khambha henre ka jingdon jongi khna pan ki ba ye khon ha ki exam matric ka ai jing hon ye ka than lare ye nu jor ye ka jinglong jingman jong ying school bat ka jing stan jongi khna ki ba wanwal jingnang jing stan nangne ka school uba charles marngar ku nong mi khmat pai ba ubuju ang not ya ka jingbit jingbiang jong ka than ka bakenthop ya ka start kanang jong gi khna school ka koj ka khya bandro ka kampan roi ha ka than ka mau lokular ban kersian ya ka school ban senyang san pho hajar tengka sisnem kum ka jing kersian ya ki jingdon kam jong ka school kat ba danglong UMLA ha ka ka sngi ula ai da ka song pisa ka mau lokular ban yarap badro kum ka jing buram ya ka jing treshitom jong ki no hikai baro sisnem ki bala trei om tang ba ki pet ya ka tulop ne ka jing siu bainong yeki henre gil IT yela ka jong jing em da ka baong bala da kini nong hikai kin jit ban trei ye ka kam bat yenu jor ye ka jing siu yeki ki khna school hakni school kim yo nong hikai show namar kila I no ye ka kam hikai na ka daw jong jing siu henre kini nong hikai kila IT na ka banta ka start kanang jong gi hemret bat ki samla ki ba wanwal jingnang jing start na ka school bat kum ka jing sngo borom ya ka jing IT jong ki nong hikai uba charles marngar ul ai da ka jing ai sngo bha ya ki nong hikai lengba ka kong arrang tong ka bre ka headmistress jong ka school nalor ki nong hikai ki khna school bat UMLA uba charles marngar hagene ka sngi lai don lang ro ki bor pnia school lane ki record jong ka managing committee kenthop nadu chairman ka managing committee uba herbert thank you urang ba senong ka senong nongka uba christian seliang ka kong arrang tong ka bre ka headmistress lemro ki kimi ki kpa ki bahyang asam jong ki khna school Lalu diperkat tang nang mendai sistem surap ke malam ya. If you are planning for a ticket, lalu diperkat tang nang mendai sistem plan trees tung tang gede. If you are planning for a lifetime, educate people. Lalu diperkat nak mendai kalawai kikun kikti, ai kecing nang kecing star. Namar kata ngasudai but appreciate. Ban ai ke jingero na kementa kepala kebadan ke vision bat commission ke jing ijran ke jing nang jing start kalau kebadan kam hadu kata George Washington gawe uang education is the key to unlock the golden door of freedom ke jing nang ke jing start ke di shabi ban pli ya kecing kang sia jong kecing lai loi so di ban ai ke borom ya ke balang ublai ngelawan sisin hang ni ngelai kendu ipi bat kecing wan jonga ketugusin ke baningkong kelapan ketak yang akan perkat yang kalau kecing kia ya ke balang ke jong pi ban sen school kamlong ke besok
Mansil tulap ikinong hikay. Ngalong Sherman jong ke school hanong jeri. Ngasong tu kat lo kijing Mansil tulap ikinong hikay. Kamlong ke besuk. Tingalawan yang tugasin bangal ai kijing kulang bangan yarap sanpo hajar sisnem. Kat bangan dang long amalih. Aduh ajar putra. Terima kasih kawan pendap iki Tuhan. Nomor latut sinem kan ai kata kisan po hajar lang dapiat. Kan long kumba pirap ikinong hikay. Dia say ka management juga school ke jongpi. Aga juga por ngasim ganel kalak ke kabu ban ai kublay ikinong hikay. Ngatip kat no sacrifice. Naga banta kan ke school. Lada piwan baik tang naga banta ketulok ngatrai. Bila ada ban pep. Tindai namar bapi ban hikai bat pikwa ban kiltiu ya kejinang kejing start hakan ega dong bagatan ge jongi nak taga daw PIT lade pilan ya lade ngarong asode banong ublay ngul pi. Thank you so much for your hard work, your dedication. May God continue to bless you. Blame ngul pi gino hikai bapi nang yo susu kejing ngul now blame. Ngawan hak ke school ngayu gijing duna. Andai ngasu sarongpat bandak ke school kimi ikna. Hakini ki area jongi ngala abanong ba imat kalade gawe ke school ke English school ke Islam. Namar hakini ki area jongi ngim dadan ke English school. Ni dak sedang menjusnam. Belang boleh sedang matal nadu ada 10% English school. Ajar pra. Bila sedang nadu arjat pra. Di bila sedang ban yele matrik lani kata ke SSLC biong Secondary School Living Certificate nadu arjar arpo. Bat nadu larang bakala. Nadu ke senam ke bapiele ngasukemen ba kampat judon ke result ke bolong below 50%. Kalau baik 50% above but kidon ke senam ke bapio 100%. A big congratulations. Nak banta ke school ke jongpi principal headmistress bat ikino hikai baro ngasudai ban ai ke jingiro yapi ngasukemen ba pilabon gi kena bidan ru sispa san pongut gi kena school pongut kino hikai tin rei kumunong mi kmat u jongpi abang apek nya yu i ke jingduna kini ke fencing ba pikir ke si ke school bidang perlong krumi mane dan jaka kini ke school building ke bakir dikitin tina kaliang jonga bangawan kini ke step ngamuan tli ngawan ru banong yepi ngan sairap na kaliang jonga kini ke snem banwan katuk ne kam tli ki kamera nam ta ke school ke jongpi bangin sapek ngin sai penbai tahapan hak bayi dei bat kini ke fencing ru ngala aji sang la ekran magni ka hap apit blue di road kamdon ke provision banle fencing Rele se lembaga retaining wall ngilaban adjust kon se ikram executive engineer ngin se penbet ke egi bangilaban le nak mentak ke school ke jop ngidon kam ki school ki babiang ki school ki bamdei ke bangi ekran ya ke quantity ki school ke bangi ekran ya ke quality ngidon kam ke quality ngidon kam ke jinglong ke school bagi kena kimi nak ke school ke jop jangan keren shibun nak di step. Iswa pengan syong aku akan syukran ni pergi kena sekolah kendia. Kena kasih. Kan ni pergi kena sekolah kendia. Pergi kena sekolah. Pimdai bandu jingkerman bah ke sekolah jongpi ke care dagatin. Dia bandu jingkerman. Jadi itu ye pi the president of Bakhanrio, President Bakrao, Jongkeri Amerika, Abraham Lincoln, umi nak yin, saudong keberit. Kemudian kalaki lene kejing hangiat tanggawai. Kami jong kam judoni kedon tanggawai ke Bible kekti. Mana berpoi perkhan nak tak yin, umi uruk krao. Kami awak ni sekolah malai mepin. Kebabun gede ke self education. Ndai ulang krau. Kebabun gede krau kimi.
nak yeng ke baduk mana ki school ki batadap badap uba chal semangar ulong amele umi naganong jeri LP school u doktor Didi Lapang umi nanong jeri ulong chief minister iba bibi lingdo ilong chief minister iba ike maulong imi nasti snong maumi snong nanong kendong ilong chief minister nga kelikai sisin ya doktor mukul sama ngong pilih school hai wong pas nak ke LP school ha ampati imi gibreu gibakram himdai bandu jingkerman pesyong happy pia bantre sidom piku anem man long krau ku anem tapi ku aban long krau pihak lek kom nom pihak bantre sidom Kirung isrukman maka jikasan ka jopi kikmi kikpa ya ka diga school hangne ya ka baga ban roni diga school jongi bagi peniat diga school jongi ngado basdang diga school kami sedang meswa ar hajat pra hak pran ka janti sibon kijinge le rel bereng kat ka jopi kikmi kikpa ka fila kesan ka ti ka diang ka ti ka mon jopi bat kat ni diga student hak diga school komenta ya kom pelak peniat komni kom bakalong banges kam manane sekmat nginopan ngi kesan napi ki kimi ki pa napi ki prashnong ki pratha hogar ka chnong ka jopi bapniya bat kesan lam ya ka school ka jongi ya ka bangila pele seprang ya ka di school nam ta bat ketu ki jinang start na pada ki student hagar ka jaka bat kumjo na kerman ka jingdar ka jopi kom MLA hagar ka step pe i na jongi khmat ya ka school ka jongi banga kerman ka jiwan jopi hagar ka sngi kendolong ka jing khu ka bakrau ya ka school jongi hane ka Shining Star secondary school hane hanok a banges kam bab pilawan manjungo bang kermen ke ek bakrau nani sekmat ngin i bagi kermen ya kata ya ka jonkat ka jopi banges kam ke ek bapila kular banges kam pi pendep nakam tang ka school ka jongi hagi pot baro bagumta hagari pot komta ngap sngongo na jopi kilok kami ke pa pentristai stomi kon ke jopi ka bapila ya ki kon ke jopi ban pha la ko bika bo jopi ka school ka ko bano ha ka po den plan jopi ki khon jopi ki ba ki la pas pha ki lawan sakmat ka ji trai sitam jopi ka ji la jopi ki kimi ki pa ban pha i khon ke jopi ban pha tuition la ne ba pin ka di angai skem kalau ngaji keman ka khrau ya pi ki kimi ki pa ha pi i ki khon ke jopi ki wan sakmat ha ka school ka jongi ka ban hang ne ya ka phin se yo ban sim ya ka result hagar ka step ka mentang berkajing ketua kalong oi na kalin jongi ka school ngim sila pan kia kata i ai kalat ya pi ki kimi ki pa ya ka pin siu ka bala ka by school baru sistem te kum tanga kwa ban onap deng jopi ki kimi ki pa oi nyitip ba school jongi haning yi halagi dong ki jat nim dan no ka sus ka bangin mi ban yo ka jinga rap ban sut lop in hikai dan bagi kesan jopi ki kimi ki pa ngila ban kesan ki kai bakumta kentu na pra jopi lese ba nakaleng jopi ki kimi pa nakerbat ba pis ngobha ba pinsiu pendep ya ka ba school ka jopi kenang bangila ban peniat ya kam ya ka school hone hoj dan nakaleng jopi ki khon ki bawan sakmat hakan ka resort ka mamenta ki bawan kong rai kem sila pendep ya ka ba school ka jopi ya kentu na pra jopi ba pila man pendep hakan ka sgi kenang bakalong ka jingkemen ka bakrau na ka mata jopi lukum ju